ha kene ka perthei ka bat ka bayar bat ka bakrau ngia kendu sibon ke jing ke jing pang ke jing stom ha ka met ha ka do dem mentang adon hang ne bani thu ya phi la ka don ka we ka jika ai jing sumar nong sumar dawai khan bat babun na phi yo la se phim tip ya kane ka jaka badon kane ka jaka ai dawai khan bat ka bai rap yangi ki para do para nam ki para khasi ki badon hai deng jong ka jing pang jing stom ha ka met ha ka do telang ba kane ka jaka ai jing sumar dawai khan bat khasi kala ban koi ban khia ya ka jing pang ka jing stom ka jong phi ka ba phi ya kan du man la ka si te kita ki jai jing pang jing stom ki bala ban sumar ha kane ka jika ki long kum ne pang bi lasam jerho pang senheu jerho gastrik pang su baprum cintur ba mi knyang pang sip ba at pang mat tiala dan napeng jong phi bapang bastom lambagi ne ki jing pang pila ban sumar ha kane ka jika kabangila yathu ya phi tiala da pisem jinge ban sha kane ka jika pila ban phun ya tu numbar bagi try ke labu ha ka tu pila ban phun ya numbar pra khandai niau sau jrosan lai ar niau khandai phun ya numbar ki try kin sabatai ya phi ya ka jitip ka khamnya kane ka jaka ai dawai khambat khasi kabala itu da sarkar Meghalaya promoted and supported by Bioresources Development Center ST Planning, Government of Meghalaya through Ministry of Tribal Affairs, Government of India under Article 275(1).